khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka election MLA 2023 ka dei kaba kham pher shisha namar ba ha kane ka election baroh ki MDC ka Khasi Hills Autonomous District Council kiba bat ïa ki kam heh ki la rem lut ha ka election, lait noh tang u Bah Paul Lyngdoh Marwein uba jop na ka UDP. Ki MDC kiba la shah rem ha ka election ki kynthup ïa u Chief Executive Member u Bah Titus W Chyne, u Deputy CEM u Bah Gigur Myrthong, ki Executive Member ba kynthup ïa ka Kong Grace Mary Kharpuri, u Bah Tebor Pathaw, u Bah Martil N Mukhim, ka Kong Magdalene Sawkmie Mawlong, u Bah Mitchell Wankhar, u Deputy Chairman u Bah Alvin K Sawkmie, u Chairman barim u Bah Pynïaid Sing Syiem, u nongïalam ka liang pyrshah u Bah Pynshngaiñ N Syiem, bad u MDC na Nongkrem u Bah Lambor Malniang. Ki la rem lut ha kane ka election bad kiba don ha ka liang synshar dei tang u Bah Paul Lyngdoh uba jop na West Shillong. Katba ki MDC kiba don ha ka liang pyrshah pat kiba ïakhun ïa ka election kiba la jop ki kynthup ïa u Bah Charles Marngar na Mawhati, u Bah Gabriel Wahlang na Nongstoiñ, u Bah Ronnie V Lyngdoh na Mylliem. Lah ban pynkynmaw hangne ba ki don 18 ngut ki MDC na KHADC kiba la ïakhun ïa ka election, hynrei na kine tang saw ngut kiba la poi sha ka thong.